Kublai phi baro. Hato hakane ka solan sar ne universe ublei ura thau ya kikin jaba im tang hakane ka perthai. Ne dang don show kwe par ki perthai ki balong kum kane ka perthai ka jongi. Hakane ka juk start manta ki scientist ki lab badon bon ba ki we par ki perthai ki bala perkersya ne ka jing im ne support life. Don ru bon ba ki bri ki bio i ne shem ya ki UFO ne kumasyu ong no ki yo i ya ki aliens ne extraterrestrial beings. Ni kijing thau ki bawan na kiwai par ki perthai. Dang hakane ka arpanyo tarik u Disember ar hajar arphuai. Ka NASA ka ai kami kumba arp saungut ki theologians na ki nem ba pher mar pengkre ki breu na ki aliens ki wan shisha. Ada ki don shisha kita ki aliens. Kai ban jia ka jinget jungi. Inget ba blei ra thau ki breu tang hakane ka perthai. Bat ba om don perthai shu kum kane ka perthai hasolan sar. Hatu Jisu uyap nak benta kita ki aliens ru. Hatu ki aliens la ki don shisha ki don kami ka jimpit im jo Jisu. Tu ini puson sepang kane ka topik. Kebalang Katolik kam don kano ka jihikai bakarpang hakabai day bat ki aliens ni bat ki waypat ki jingthaw pa im haki waypat ki planets. House nem arjar pra ka kot kubor jung ke Vatican ka penmi ya ka headline ke bakerteng the extraterrestrial is my brother. Hak bau hedo jong ki nong pet klor ni astronomer jung ke Vatican Observatory. Father Jose Gabriel Fumes uong ba ki alien kila bandon kat kum ki sakhi jung ka start science. Uang ru ba kumba don bon ba ki jingthaw hakane ka perthai. Te la ru bandon ki waypat ki jingthaw jong blei haki way ki waypat ki planets. Barkani kam persya setia ya ki jinget jungi namar ba ngimla setia ban boput ya ki jinglai lut jong blei ban le kumta. House nem arjar shipo unong pet klor ni astronomer jong Pope Benedict XVI ba kerteng u brother Guy Consul Mango uang ba un pediang sobha bat pen baptis ki aliens ha balang Katolik lada ki kerpat uong bau blei udairu ublei jong ki angel ba kino jing thau ki ba im ki don ru kamen sim. House nem arjar khat saw upo Francis ukran danda tang man samut daga ba ong kumni ba un pen baptis ya ki Martians lada ki breu ba im ha planet Mars lada ki kerpat ban yo pen baptisma uong kumni Lashai kum kanuksa ada ki Martians ki ba jerngam mar ki ba don ki kemut ki ba jerong mar ki skor ki ba he kum ba ki kena arit ki draw ki poi hang ni ha perthai bat katto kan ne na ki wan changi balda iwei na ki iong manga na kwa ban yo baptisma kai banjia kemut ba kabalang kan pediang baik ya ki na ba kiru ki de jing thau jong blei bat ba kabalang kam jukan ta yano ru. Da ke bawang kumta, hatu po Francis ungai da shisha, badon kita ki aliens. Jong nepek na kajing ong jong u. Ha khatsan tarik, jong benai Oktober arja khatsan, ha ka interview jong kawai ka French journalist ke bakerteng ka Caroline Pigozzi. Ha ka bakakali yaw po Francis laki alien, ki don ni ha ki way par ki planet. Kamtam ha u planet Kepler 452b, uba ya seriem kum ka perthai upo Francis ong kum ni bani thu hok ngam tip kum no ban jubab tat hadu ba ya ka Amerika la shem da Columbus ni perkhat pakam don setia hendrai ka don habon ki khep ngatharai ngi de ban bat ya ka ba ong ki scientist da ka basong thu ru ba ublei no tau u kraw tam bani ji start ba shem phang jongi kabang tip tikna kalong ba ka perthai bang im kam de setia ke basu jarang khat kalong da kajing i jung blei uba i yangi bala thau yangi ba thrang yangi bat ubam i yangi marwai te ladang itharai badon shisha kita ki aliens kajing kili ke bakam kongsan shushu kalong kumni hatu Jisu yap nak banta ki aliens ru ne hatu ki aliens ru ki don kam jimpen im jong Jisu ne hatu yau Jisu la kharu haki perthai jong ki aliens kumalakai u ha perthai arias nem menchua sashi sen biang haga jo hi ka kot kubor jong Vatican the extraterrestrial is my brother
haba kelipat yo Father Gabriel bahato kini ki aliens ki don kam jipen imne em Father Gabriel usot nagparshi jong kalangbrot balaja baru tharairu paki aliens ki la syak siu kuna lepa namar kila bandon lupa hak jingalang lok padu blame kat ba mangipat kibriu ngila belongkum kata kalangbrot balaja kum kinong pop badon kam yaw nong ablang brot wong susu balada kini ki aliens kilong kinong pop kum mangiru makiru kin yo mat ya gajing sen jong blay don gue pat kileng do ha balang Katolik ke bangai badon bon teli ki pereden way na ki uday Father Giordano Bruno house nem sia jar sanspa prapopra Father Bruno Wong ngala wan sumudur ya shabam jukut ki perthai ne infinite number of worlds ki bakum ka perthai jongi ki badon naga jong ka per eden haki hakini per eden siteng na ki Adam bat siteng na ki im kinom bam satya yauso na udeng jong ka jing start bat mar siteng pat kin bam Henry Marsiteng jong ka shabam jukut kadai hi shabam jukut te shabam jukut ki perthai kin hap hakapop bakin don shabam jukut tili ki jing sa narpana ni infinite number of crucifixions ukal rana yaw balakhen kumwe na Catholic theologian bakam pau nam bha habaw yakendo yakum kane ka jing kili spangki extraterrestrials ni ki aliens wong kumni nganong shwa yaka haktin phareng. In view of the immutability of God in himself and the identity of the Logos with God, it cannot be proved that a multiple incarnation in different histories of salvation is absolutely unthinkable. Haktin khasipat, nada perkat ya kajing bom kala jong blay, but kajing long jong ka Logos badu blay, omla setia ban pensisya, ba kajing wan long do jong ka kti nu blay, haki history baper jong kajing pen im, kan long kabomla perkat da shisha kabamut bangila banshu perkat badon bon teli ke jingwan long do jong ka Logos hak history baper jong ka jingpen im te haba pilas ngap yakini kiriu perkat jong ka balang Katolik pisakrumar jingmut tharai Henry don bon ba kum kini ke jing shu perkat briu jong ka to kan ni kiriu khra jong ka balang spang ka jingla long bagita ki aliens ni extraterrestrial being kila bandon Hoi kebalang Katolik kamdon kano ka jihika spang kani badha ka Bible ru omdon kano ka jing batai spang ka jing don jong kita ki aliens Henry haba ka science kalalong advance na kapor baka jing wat ka jing im sabar jong kani ka perthai kanang ya shachi shai ngimla bantip yo hakawi ka sengi lap shai kita ki aliens haba kelipat anja ayu ka jinget jongi ngimde ban kuslai setia spangkani kumboong upo Francis mangimla setia ban bu limit ya jing krau ba jing mayan jong blay lala kidon shisharu kidai hi jing thau ba im jong blay te kasyong hanga barapi bangin nget ne bangin chutarai ani ro Jesus Christ tilma janam amen